Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ryngkat lang bad ka India hi baroh kawei, ka Umphrew Lower Primary School ka la rakhe ïa ka sngi burom jong ki nonghikai, ha kaba u MLA barim jong ka Mawlai Constituency, u Bah Proses T Sawkmie, u la sakhi lang ban ïalehkmen bad ki nonghikai jong kane ka skul ha kane ka sngi. Haba kren kum u kongsan, u Bah Proses u la kren da ka jingsngewdiaw ba mynshuwa ha ka por ka jinglong MLA ka jong u, bun ki skul balang ne ki skul shnong ki ïoh ïa ka jingïarap kum ki kamra klas, ki building ne ki bench shnong. Hynrei mynta bun na ki skul kiba don hapoh ka Mawlai Constituency baroh kawei kim da kham ïoh shuh ïa ki jingïarap. U Bah Proses u la pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ki nonghikai kiba la trei shitom met bad mynsiem na ka bynta ban ai ka jingnang jingstad bad ban saiñdur ïa ka longrynïeng jong ki khynnah pule ha kane ka skul. Na ka liang ka jong u, u la ai jingïarap kum ka jingsngewburom ïa ki nonghikai jong kane ka skul da ka song pisa bad lehkmen ruh bad ki khynnah skul ha kane ka sngi kyrpang jong ki nonghikai. Teachers, kine ki paralok kiba ïadon synran lang bad ngi lyngba kine ki por, ki ASHA, Anganwadi, kine kiba ïashet ja skul, ka dei jong midday meal. Te khamtam ïa i Bah, i ba long i ex MLA jong ngi, jong ka Mawlai constituency. Te ban dei ruh i Mister PT Sawkmie. Te ka jingdon ryngkat ka jong i lyngba jong kane ka por, ngi dap da ka jingsngewkmen. Ka jingdon ka jong phi ryngkat ki paralok ka pynshlei ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngi dap da ka jingkmen. Namar ngim sngew shuh kum u briew uba shi sngi ar sngi lane uba wan shisien lano, hynrei ngi la sngew kum u hynmen lajong uba ju don ryngkat khamtam ïa kane ka skul ka jong ngi. Te khynnah skul lyngba jong kane ka step, ngi ïohi ba ngi ïoh shong ïa kane ka kamra klas, ngi ïoh shong ïa ki bench, ngi ïoh ïuh ïa kane ka phlaw da ka simen, mynshuwa ka dei da ka ktieh. I dei i Bah iba long i ex MLA jong ngi, iba ïarap ban pynbit pynbiang ïa kane ka jingdonkam lyngba jong kine ki snem kiba la leit noh baroh, tad haduh kane ka khyllipmat i wan jngoh biang sa shisien. Te nga ngan ym don shibun ki kyntien lyngba jong kane ka step, tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Isynei kaba U Blei u nang ai ki met kiba koit kiba khiah ïa phi Bah, phi nang shait, phi nang khlaiñ, phi nang lah ban trei ha kiba bun ki bynta kiba ïadei ha ki imlang sahlang, khamtam ïa kiba ïadei hapoh ka Mawlai constituency jong ngi. Kum kata ka jingkmen jong ngi namar kane ka Teachers' Day. Biang, khap kti baroh khynnah. Na ka liang jong khynnah skul. Happy Teachers' Day to all the teachers. Sngi burom ïa phi ki nonghikai baroh jong ka skul Lower Primary, Upper Primary School hangne hapoh Umphrew. Pynïakyrkhu na ka bynta ki nonghikai hangne hapoh Umphrew. Ai ka jingkoit jingkhiah, ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingsngewrit bad ka mynsiem kaba, ka mynsiem ïa kaban ai ïa ka jinghikai babha bha tam na ka bynta ki khynnah skul hangne hapoh Umphrew. Ai khublei kyrpang na ka liang Babu Nongrang, da long uwei na ki senior teacher jong kane ka skul. Ym duna ïa ka 22, 23 snem na ka liang jong i la hikai ha kane ka skul. Nangta i wan lade sa i Miss Kharshiing, nangta pat de wan sha Badluh bad kiwei kiwei la long ki senior teacher. Bad mynta pat de ka long kiwei kiwei teacher kiba hikai hangne hapoh kane ka skul. Ka skul ka shnong Umphrew ka la nang heh. Ki briew ki nongshong ki nang bun, ki khynnah skul ki nang bun. Hapoh skul hangne hapoh Umphrew, katkum ka jingïoh jingtip, ym duna ïa ka saw san tylli ki skul ki don hangne hapoh skul Umphrew. Te kaba mut haba saw san tylli ka skul ka la heh. Ki khynnah ki la bun, ki nongshong shnong ki la bun. Bad ngi skhem ba ka shnong hi ka shnong ka nang roi ka nang par ha baroh ki liang. Ki khynnah skul, na ka liang jong phi phi lah ban kylli. Haduh ba P T Sawkmie, MLA barim, leit skul ne leit skul mynshuwa. Ma ngi mynta, na ka liang jong phi phi lah ban pyrkhat. Ha ka jinglong khynnah jong phi phi ong to, i mei i pa jong ngi, na ka liang ba P T Sawkmie, ki nonghikai, hato ki leit skul ne em mynshuwa? Ka dang ïa phi baroh ngi leit, baroh ngi leit skul. Lada ym dei ki nonghikai, lada ym dei ki nonghikai, ngin ym long kumne kaba long mynta. Ki khynnah skul, na ka liang jong phi, phi long ba don bok ban ïoh ban wan skul. Ha kine ki sngi mynta, ka sorkar India ka la bthah ïa ka sorkar Meghalaya bad baroh ki state bad Union Territory kiba don hapoh jong India, ba don ban ai ïa ka free education. Kata ban ai ïa mynta ïa ka jinghikai. Ba ki khynnah ki dei ban long khynnah kiba nang kiba stad, naduh ba duk haduh kiba heh duh. Te namar ba ki don, namar hapoh jong India jong ngi, namar ka dei ka ri ba duk. Ki don ki briew, ki don ki longkmie kiba kim kwah ba kim lah ban kyrshan skul. Namar ka jingduk, ka jingkynduh hiran. Sorkar i bha i jngai kane ka don ka vision ba ki ong. I jngai kane ba lada ym leh ei ei, lada ym ai mynta ka free education. Wan skul, ïoh jam mynstep, ïoh jam mynsngi. Wan skul, ïoh uniform. Wan skul, ïoh mynta ka school bag. Wan skul mynta ïoh jingkam perfect. Lada ym ai kane free book, lada ym ai kane ka long, ka bun balang hapoh India kin ym lah shuh ka long ba ban ai ka jingstad, ka ba dei ba la heh. Government of India ka ai kata ka free education. Ba shisha, ba kren mynne kita skul. La khie na mynta mynstep khie na mynstep. Wan sha skul. Baroh sngi hapoh skul. Da jan bit sha ïing. Bun ka kim ïoh shuh ban peit ha ïing sem. Ïa khun kti jong ki namar ba ai kata commitment. Ïa ka ban ai ïa ka jingstad na ka bynta ïa khynnah skul. Bad don na pdeng jong ki nonghikai. Don ar bynta ki nonghikai. Ki don nonghikai kiba ngi lah ban ong kine ki born teacher. Ki born teacher kine nonghikai kiba U Blei la, ki Blei, ki nonghikai kiba U Blei la jied kyrpang. Ki don nonghikai, da leh da ïoh kam sorkar, da ïoh kane kata, kim treh shuh, balei, ki ïeit mynta ïa kam hikai. Ha juh por ki khynnah. La don kiwei ki nonghikai ba sah Mawlai. Na ka liang jong ki, hadien la hikai skul la kham bun snem. Hadien nangta ïoh kam sorkar. Ïoh kam sorkar, nga dang ong ïa i, ka dang lut join. Ïa ong em. Ïa ong mynshuwa nga kwah kam sorkar. Nga la ïoh mynta pat de, ngam kwah ban join. Namar balei ngam kwah ban, ngam lah ban ïeit khynnah. Kata ka long ka jingïeit jong i ïa khynnah, ym lah, ïa ong ngam lah shuh ban ïeit ïa ka kam hikai. Ngam lah shuh ban ïeit khynnah, ban ïeit khynnah. Lane ngam treh shuh ban join. Ka don ki nonghikai. Ta kine ki born teacher. Born teacher ka mut, ta ka long kumno kumno ruh, na ka liang jong ki, ïeit hikai, ïeit khynnah. Bad ha kajuh bynta ruh, ki don ki born teacher. Teng teng na ka liang jong ki wat ha pdeng jong ka tulop kaba rit. Bad na ka liang jong ki ki sacrifice. Ki don bun ki nonghikai, kiba hikai ki Babu Nongrang. Kiwei, kiba hikai la bun snem. Ka tulop jong ki kaba rit. Lei na ka liang jong ki, ki sacrifice. Ba Blei ba ki ïeit khynnah. Ba ki tip shai ka long ka por ba sa poi. Ba U Blei hi u sa kyrkhu, u sa plie lynti. Ba ki sngewkmen peit hadien jong ka kam hikai. Kata ka dei kawei ka bynta. Kawei pat ka bynta. Kata ha ka jinglong briew ka jong ngi. Ha ka jinglong briew ka jong ngi. Ki don ki nonghikai. Nonghikai ki la bym ïoh kam, ki la pass MA, ki la pass MCom, ki la pass degree, ki la pass engineer, kim ïoh kam. Shu leit sha ka leit hikai. Kum kita, hooid ma pli ki kwah ha ka jinglong briew, ki kwah peit, ki kwah ban ïoh kam ka biang. Hynrei shipor pat de, shipor pat de na ki ym lah ïa ka ban shah. Namar balei, kam hikai ka ruh eh haduh katta katta. Te ngi peit ma ngi, da la peit ma nga ïa u nonghikai, nga ong nai, nga ong ngam treh ban long nonghikai. Balei nga shu jingeh. Ba phi peit kam jong nga ruh ïoh ngi nai. Nga ngam treh. Te ka bynta balei namar ba nga long eh. Hynrei hap tip tang kane kawei. U Blei u ai la ka jong ka jong ka sap ka phong na ka bynta jong nga jong phi. Te phi nonghikai la ka jong ka bynta. Ngi la ka jong ka bynta. Bad kaei ka bynta ba sah, ka bynta ba sah ka long ba na ka liang jong ngi, ngi donkam ïa kaba ngin ïeit ka kam. Ngi donkam kata ka satisfaction. Ngi hap don kata ka ïeit ka kam. Lada ngim ïeit mynta ïa ka kam, tang shipor ka kam trei kan sa kut noh. Nga kynmaw ha ka por jong nga, ha ka por jong nga mynshuwa, hooid ngi ju don ka Teachers' Day, bad kiba bun ki skul, kiba bun ki skul hapoh Mawlai ruh ki ïoh shibun ki jingmyntoi. Man la ki skul, ngi sngewkmen kane ka skul hapoh Umphrew. Mynne na ka liang babu la ai ha ka introduction speech jong ngi. Ba ka por jong ngi ngi la ïoh bun jingmyntoi kane ka skul. La ka dei skul building, la ka dei compound, ngi la ïoh jingmyntoi. Ym dei tang kata, nga kynmaw ka skul CNI. Haba na ka liang jong, na ka liang ka management, ïa pyni ïa nga kiba donkam ban kynroh ïa kato ka jingkynroh hangto. Ba balei namar ba ka ima ïa ka kali, ka wan ka speed ïa ka hap shapoh, ïa ka mynsaw khynnah skul. Ïa pynleh mynta ïa ka guard wall na ka skul CNI, bad kiwei ki jingdonkam CNI. Nga kynmaw ïa ka Grace Care Academy shapoh Nongkwar. Bapli kawei ka skul kiba ai shi bha. Ïa pynshna ïa kawei ka kamra skul. Ïa pynshna kamra skul ha katei ka jaka hangtai. Bad kumjuh ruh kumba ha Umsaw Mawjymbuang. Don shibun mynta ha ki por jong mihkhmat jong nga. Ha ki por jong mihkhmat jong nga ki skul ïoh shibun jingmyntoi. La ka dei kamra skul, la ka dei ka fencing, la ka dei mynta ki campus skul, la ka dei mynta kine ki, la ki dei kine ki basketball court, shibun ki jingmyntoi. Hynrei kumba long mynta, na ka liang jong to ki nonghikai ki khynnah ki nongshong, nonghikai ki shu ki mad ha ka jingeh ha kine ki sngi mynta. Ka jingeh ka long ba kito ki jingïarap jong nga ha ki por mynshuwa. Mynta ki la kynjah noh jar. Ki la kynjah noh jar kine ki, baroh ki la kynjah noh jar noh kine ki. Kine mynta ki jingïarap. Baroh shi tang ïoh jingïarap. La kynjah jar. Ym tang mynta ha ka Mawlai hi baroh kawei. Ka jingkylli ba mih mynta. Ha ka por ba phi sngewkmen, ïoh shibun jingmyntoi ki skul. Balei mynta pat de kine kynjah jar. Ha ka por phi sngewkmen shibun ki jingïarap kiba na ka liang ki skul ki donkam ka sport, donkam kane katai, ïoh jingmyntoi. Ka jingkylli mynta ka long shaei ki jia. Ka don hapoh India kata ka dei kawei. Ki don ki kmie ki kpa, ki don ki kmie ki kpa kiba, ki don ki kmie ki kpa kiba na ka liang jong ki. Nga kynmaw hangne, nga kynmaw ka long ha kato ka por, ka don kawei ka bynta ba ki kmie ki kpa ka long na ka liang jong ki, hadien ba na ka liang u khun jong ki. U khun jong ki ba long IAS officer. I la leit ban ïakynduh ïa ki nonghikai. I ong, Miss, nga ai khublei, nga ai khublei ïa phi namar u khun jong nga mynta u long IAS officer. Ki IAS officer ki dei, la long ki dei ki bureaucrats. Ki officer ba peit na bynta India hi baroh kawei. Ym tang India, ki don kiba mynta lyngba nangne ki ïoh, mynta ki ïoh ruh ka long ïa kaban, ki long ki diplomats kiban peit ka long shabar jong ka ri India. Te na ki kmie ki kpa ki ai khublei ki nonghikai, ki ong, Miss, khublei shibun. I wan na ka ïing kaba duk ba suk, dei u khun jong ngi mynta u long IAS officer, lyngba ka long ka jingtrei shitom jong phi ki nonghikai. Kata ka dei ka bynta jong ki nonghikai. Ha kajuh ka por ruh, nga kynmaw ka long ha kine ki snem ba la dep, ki don ki kmie ki kpa na ki bynta jong ri India. Ki la leit kynduh, ki la leit kynduh ka long ïa ki nonghikai. Ki ong, Miss, ngi ai khublei shibun eh ïa phi ki nonghikai. U khun jong nga u long Chief Minister, nga mention ïa ka state. U khun mynta, u khun jong ngi u long Chief Minister jong ka state, lyngba ka jinghikai ka jong phi. Te kiba bun ki riewkhraw, ki riewkhraw mynta jong ka pyrthei, ka long ba na ka liang jong ki, ki nang ki stad. Ki nang ki stad lyngba jong ki, lyngba jong ki nonghikai. Ki nonghikai, ka la ban ong, ka dei ki bynta ki long, ka dei ka great contribution. Kaba na ka liang ki, ki la ïa noh synñiang ha ka imlang sahlang. Te ngi sngewkmen ka sorkar India, naba u riewkhraw, kata ka sngi la buh ka sngi kaba khraw na ka bynta jong na ka bynta ka shisien. Haba la i ka long na ki riewkhraw jong India, la i na ka liang jong ki ba ki don ki nonghikai jong ngi ki ai ki sacrifice, ba ai jinghikai na ka bynta khynnah. Ki la bud kane ka Teachers' Day. Ha kane ka sngi mynta baroh ka ri India kim da celebrate na ka jong ka jong ka bynta. Ngi hangne ngi celebrate Teachers' Day, khynnah skul, khynnah skul bad ki nonghikai. Ba ka sngewkmen nga ai khublei kyrpang ïa ki nonghikai, nga la phone kyrpang na ka sngi. Ba na ka liang jong nga ngi don ryngkat bad phi ha ka Teachers' Day. Nonghikai jong ngi sngewkmen, ngi sngewkmen ba phi don ryngkat bad ngi, ngi pdiang sngewbha. Bad ki na ka liang jong ki ka long ba pdiang sngewbha ïa nga. Ki pdiang sngewbha na ka liang jong ki ka long ba don ryngkat ha kane ka sngi. Ka long ba sngewkmen don ryngkat bad phi ban kynmaw mynta ïa ka contribution jong phi na ka bynta jong kane ka skul. Mynta ki khynnah ki la rwai. Long bes ki kynmaw ïa phi. Namar dei sngewsih ïa phi, namar na ka bynta jingtrei shitom jong phi, ka sacrifice jong phi, ka commitment jong phi, ba ki long kumne kaba long mynta. Kum nongmihkhmat nga sngewkhia ba ïa ka jinglong jingman jong ka Mawlai ne sngi mynta, bad sngewthuh ka kam ka shong ba ha ki paidbah. Bad ngeit skhem na ka liang phi ka skul, ha ka por jong nga mynshuwa haba don ka sport, don kane don katai, shu phone ïa nga ba ngi donkam kane donkam katai, ngi la ïoh ban manage ïa phi. Ka jingïarap dei ha kane ka sngi ka long haduh katta katta. Ne hapdeng jong kata, ban ngeit skhem, Blei Jisu Khrist ka la pynshai ba ngin ïoh ban ai ïa ka jingshakri kaba bha na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Te na ka liang jong nga sha ban shong, nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki nonghikai. Blei un kyrkhu ïa phi, un ai ïa phi ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingkyrkhu, khnang ba phin lah ban ai ïa ka jingshakri kaba Blei la jied ïa phi sha kane ka kam Blei la jied ïa phi. Ki nonghikai ba ïeit jong nga, hap sngewbha. Kane ka kam ba phi trei, kane ba Blei la jied ïa phi. Donkam la ïa phi ban ïeit, phi donkam ban ïeit ïa ka kam. Hap phi la ïa phi la pyrshang ban ai kaba bha bha tam. Ban ïa community ka long ba na ka liang phi ki nonghikai, phi nang pyrshang shuh. Phi nang pyrshang shuh shuh na ka liang phi ïa ka ban ai ka jinghikai kaba kham bha, nang ba na ka liang ka skul jong phi, ba kham bun ki riewkhraw pyrthei ki mih na pdeng nongkyndong. Umphraw kam dei shuh, Umphraw kam dei shuh nongkyndong. Kane ka dei ka sor. Ba bun mynta ki riewkhraw jong ka pyrthei ki wan na ka ïing, ka ïing kaba duk ba suk. Ki wan na ka skul kaba rit. Ki bun ki riewkhraw ki wan na ka skul kaba rit. Ka skul Umphraw. Dei phi don hapoh sor. Bad ki community ki khynnah skul Umphraw, ka sngewkmen ba na ka liang jong nga ban tip, ka long ba ki khynnah skul, ki khynnah skul kiba tipsngi, khynnah skul ka long kiba pule bha, ba ka jingkyrpad na ka liang jong nga ïa ki khynnah skul ban dei ka skul hap ban pule shitom. Rah kti khynnah kiba stad, rah kti khynnah ba stad, rah kti khynnah ba stad. Rah kti khynnah kiba kwah fail. Ki don. Kwah fail ne kwah pass? Kwah pass. Te rah kti mynta kiba ïeit ïa i miss. Rah kti ïa i miss. Ong happy Teachers' Day, miss. Ong happy. Ong biang happy Teachers' Day, miss. Te ngi sngewkmen. Ki khynnah skul ruh mynta na leh chuki ruh ki ai mynta happy Teachers' Day. Briew dang ai ka jingkhiah, dang skhem ha ka jinglong briew. Teng teng ka long mynta ka sngi, ka sngi kaba khraw na mynta ki nonghikai. Ba ngi sngewkmen ba na leh chuki ruh kane ka sngi khynnah skul, khynnah skul ha i bor barit, ha i bor barit ki la pyrshang ban pynbiang, ban skhem ka dong ba ki ïeit, ba ki burom da jong phi. Briew nang kyrkhu ïa phi, nang trei bha ban ai jingshakri bha bha tam na ka bynta jong ka imlang sahlang, na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka state jong ngi, bad kumjuh ka shnong thaw ngi baroh kawei. Khublei shibun, khublei shibun, khublei kyrkhu ïa phi baroh.